Ki nongtrei shet jasngi ha ki skul kiba don ha Jaintia Hills kiba don hapoh ka lama All Jaintia Hills Mid Day Workers Union, mynta ka sngi ka 29 tarik u Nailar 2022, ki la wan sha Shillong ban pynlong ïa ka jingïakhih ban dawa ba dei ban pynkiew noh ïa ka bai trei sngi na ka 1000 tyngka sha ka 5000 tyngka. Haba kren sha ki dkhot ka seng All Jaintia Hills Mid Day Workers Union, u nongai buit ka seng u Bah Kru Pariat u la ong ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka la ai jingbit ban ïashong ha khmat ophis jong ka MBOSE ba kin shong naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka 5 baje janmiet. Mynta ka sngi ki la phah ruh ïa ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka jylla ban dawa ba ka sorkar ka dei ban pynkiew noh ïa ka bai trei, bad la ong ruh ki nongtrei ha ka jylla Meghalaya baroh ki don kumba 18,000 ngut. La ong ba lada ka sorkar ka lah ban pynlut 14 klur tyngka ha ka tamasa, balei kam lah ban pynkiew ïa ka bai trei ka jong ki. U bnai December dei ki phew lak kin pynlut. Balei kan eh aïu ïa ngi? Sa kawei kaba jia mynta, ngi ïohi ha kine ki sngi, peit ba kawei kaba jia. Ngi ïohi lyngba ka khubor, 14 klur tyngka ka sorkar jylla kan pynlut na ka bynta ka jingleh kmen ïa kata ka Autumn Festival, Cherry Blossom Festival, ka jingleh kmen leh sngewbha, 14 klur tyngka kin pynlut tang katto katne sngi. Ïa ngi ki cook pat, tang 100 tyngka ki ai shi bnai, ki ong ngi la leh bha palat ïa ki cook. Hynrei 14 klur kin bret ïa kine ki pisa. Ba ki samla ki khun ki jong ngi kin jot, kin jot ha ka jingïadih ka jingïasah ïa kmen. Ïa kata pat, ïa ngi kiba shet ja, na bynta ba ki khynnah kin wan biang sha ka skul, ba ki khynnah ba kin ïoh kam. Tang 10 bnai siew pisa ïa ngi. Ïa ka jingai sngewbha tang 10 bnai, kata ruh tang ha u bnai November. Hynrei December bad January, ka sorkar 20 snem tam mynshuwa ki ong namar ba ngi khlem shet ja u bnai December January, kan ym ai sngewbha, kan ym ai siew pisa. Hynrei kaei kaba jingjia pat hangne, u December, u bnai December, u dei uba baroh ngi kiba don ha ka jylla Meghalaya ngi pyndon burom, ngi pynkhreh ban pdiang ïa ka jingwan jong u Jisu Khrist, ban kha ïa u Jisu Khrist ha ka 25 tarik December. Ngi kum ki mid day meal cook, ngi donkam em ka pisa khyndiat khynsoit ba ngin ïoh ban pynkmen ïa ki khun ba la dang jan wan ka sngi kha jong u Jisu Khrist. Hynrei balei pat ïa ngi ki cook ngim donkam, phim ai pisa ïa ngi? Hato ka mut aïu kane? Kaei kata ka pyrkhat jong u Chief Minister? Kaei kata ka pyrkhat jong ka sorkar ïa kane? Hato ngi ngim donkam ban leh kmen ïa ka jingwan jong u Jisu Khrist? Kaei kane ka jingleh khmat shiliang kpa, ka jingñiew beiñ ïa ngi?